Schubor na kaslem jong unongsan Hima. Kumplay pi ki parlok baro ki baju skotonat berpai jangan ni program ke jongi mengai gibril ti molong bagi piang subai pi jangan ni program ke jongi kebelau lam sepi do nongsan Hima di parlok bentangi dan hakane ke senong lomu akram kebedan hakane hapo Laitkynsew hakabangi wan banyak kendo ya weu Samla bedan ya kata kasap ke bakerpang berkai kata kasap ke jong ni Samla kebedan kambe yang abangan batai kata kasap ke bau ni Samla udan Ringin ihi hauniu Samla baun penithu yaladi baun batai sepang kata kesap ke bau uniu Samla udon. Kuplesibun ya ka juplai por ka jopi baba bat ngi ngau kemen habang yo ya kalat bangin ya kendo bat pi bangin yo banyak keren bat pi hapai dai bakani kesap kepong ke bala viral ba mo hapo social media bat ka long ru ka wei na ki sap ki ba compare dikendiat shobing instang ka ka je keren ke jongi ni kwa bapin ajo kata ka chipini thu iladi bapin thu ya ka kerteng nata ka snem ka jongpi bat ka snong ka bapi pisa bat kata ka sap ka ba ma pi don nga ai ngu sikat de yo play mo bala ai nga ka ni ka sap te nga ka kerteng jonga Bankyntiew thabor nga sa ha lombok krem ha po Laitkynsew te ka snem jonga nga mentang dan kata snem mo teke ai kata kasap ka ba ma pi don kasap ka bang don kadeka bang pak beatbox mo beatbox okey te kendiat gi kwa bentip ba gi pajba gi jongi gi kwa bentip tenado snem ayu pila sedang ban pak beatbox sumta ngap sedang ban pak beatbox na do snem nadu banga dan kata snem kata te menopi kai pi banle kani ka beatbox satu kade ka jengnang hina ladi na kade ba piwat na ki YouTube pi page ka ji kai na YouTube na kade hi kata kasap ka ba pi persang hi daladi ba kalong kata te kade banga dan hi kata kasap na lade te dan ba hikai ba te nga persang mo persang te ngasew kan banga dan kata kasap naskam kai tu kicing ruai ngap persang mau banpa tu te ngasngau wakawan kata ka sau mo kawan kata sau mo te persang ta mata ngalakham biang te kumba katno teli kisur pi Pynmih kata ka jingle beatbox mga so bakibun mo kido lai sau teli ngali bomlang ladi te pi ba khamtip ha sepang kata te pila ban batai dia kumba sau santeli kita ban pa lang hakajuk apor atau pimso baka long ka ba ba pin pa kita kisau santeli kisur hakajuk apor kalong ka ba kalong ka ba kajiring ben sim kum no pile kum no kidon hab penwan bah mo kadai penwan bah kiba la bantan sim bat ki bam la bantan la sngo bang bam la su ban ayu la penwan no da ka to ba la bantan men sim te te menopat baju ai men sim bahaya pi habai dei bakan dia kasap kapong ka papidan lo na yeng na Samla ni na snong ka thau jo ai men sim pi kong nang shap te na yang na sem hi men para bat imei pa snong thau ru kidon ki ba ju
ai men sim kersan yang ya kan ka jingle beatbox ka jopi ha to philayo ban Pynmih ya kan ka sap ka ba phidan ha ki we ban kiran san la ka long ha shnong ha thau la ni ha shlong ha sor ne phin pa jio ne kum kita ba phin Pynmih ta ka sap ya kata kasap te bangan Pynmih hakiran san fer te ngapat julej mo te ngadang susdang shen dang mental long mo dang kambiang kam bit menta ti phi don ka ni ka YouTube channel li phi don ka YouTube channel te nga don ka Instagram tang ka Instagram phi kerta gum no ka Instagram jopi Instagram nga ai ban beatbox ban beatbox ban beatbox 007 ban beatbox 007 ti pe ngaru ngai ngiru ngiyo i kata ka sap ka ba phi don ka deling ba ka resan social media hapo Instagram ti kinyan ka kwa ban kali phi hato ka jingdon jo kini ki social media mo ka jingdon jo kini ki social media hato phi ina ba ka de ka we na ki lat ka ba yarab ha ban pinsap priang ya kata ka sap ka phong ka ba gidon tani la ka long ha ka no ka dog ben tala ki long ki khubor ne ki news ne ta ka sap ka phong ne kinu ru ken ki ba gile ban pinsap priang ban poi sha ki pa ba ki chongi hato phi ina ba ka social media ka long ka ba ajarab ha yangi ho sibun ka ai sibun sha ka ai jing mentoy yang mo ladangi pendon kam hok ya ka ka dei ha dangi pendon kam hok ya ka ngi le ya ka ba ya ka sap ka bang don te dangi Pynmih te ka ai sibun jing mentoy ka dei ha ti na ka ne ka shnong ka jong phi ki dang don nem ski we pat ki khna ki ba pa beatbox ma phi ne de ta ma phi kidon ka to ka ne ki ba pa tong ba ki chim jing e ba na hieng kim don mo ban ai men siam ba kim don ki ba support ma phi man ta phi dang puli ne phi la trei ne man ta te ngala le bela pat pulisio kan puli shu ti phi sange je puli class yu ne ko man sange ka ching puli jonga te na du classic class 6 mo ti kai pa ka palong e phi ba phin sange no ki je puli ki jo phi ba phin lej bela ino pan te ka ching im jonga te nga sim jing e mo bang sa kumta ngidan tang langut ki sinrang te tang saki kenthe kamun kanung ji para baro ha kanung ji para phi dan prangon phi de ba san san okay ti pai dang don ipai dang dan mun ipa rui trei lang ba phi sto hoi sin tre i trei shalom emo hoi kadang jangai nang ni na stong jopi ka chengai ta mo la stu ma ta ma phi ka ji poli ka de na mar ba phi ban mo kit yak ta kaling kor mo tin nakaliang ka jopi ha to phi don nem ka ta ka men sim ba phin ai jing hi kai lam ki we pa ki para khana ki ba kwa ban long kuma phi la ni ki ba kwa ban don ni ka ta ka sap kuma phi ya kata te nga kwa baha bangan ai jing hikai mo yaki mar kidon hi ki bala pen pertu buat yang bala stang banang ban biang hi tina kalia ka jopi ha to pi kwa nem ba kani ka sap ka ba phi don long kanum kut te kanum kut tang hani hasnong lani tang hapo kita ki rensan social media phi kwa nem ba phin yo lal ba phin Pynmih ka ni ka sap ka phong ka jopi sha ka perthai long ling ba ki rensan ki ba pher phi kwa nem ka ta ya kata akwa hi ya kata tang ba mangipat long ni kham sim ching e mo bang sabang ni bun si para
khame kata. Tong ngit scam mangi kermen ba onda ki pajba ki la yu kan ni ka jinga keren ka jonga ba ka jong phi ling ba jong uni u nongsan hima ngit scam ba kin sab ton ki organizer ni ki ba pelong ki show ki ba he ki ban sa phone ye phi ki ban sa khot ye phi ba phin le beatbox mo kita ki program ki joki ba phin yo ru ka kamai mo kat ka ba dei kan ni tingi ngit scam ba kan long ta mo nalor kan ni ka sab ka ba phi do kan ni ka jile beatbox ko jopi atau phi don ki wi pa ki sab kum ban roi na ban shot na ban chna jik chna la ki do ki sab lanya kan ni ka beatbox Em ngate ngadan betangan ka sap te nga yai ma ban pen Bankyntiew kan ka sap. okey to kin dia ki pajba ki jongi ki lakwa ban yo sngau ya kata ka jing ut na ka jing pa beatbox ka jopi ti phila ban ban sngau sha ki pajba ki jongi kin dia kata ka sab ka ba phi don Ta te metangan stang ya kan ni ka beatbox mo. Ladies and gentlemen, my name is Ban, and human in beatbox. Let's go, here we go. boleh cuba cepat ba aku bagi pilai skau matan ni ka pa beatbox jong new Samla wan ngaru ngala skau ban ki kamet ka phat mo ti kitu ki ba kwa ban phai kai hai ti pila ban follow i po Instagram beatbox ban beatbox 007 ti sa text i hang to mo ti nga ngit scam ki sadon ki ba kwa ban mo ban nang beatbox wi ngaru nga sa phone mo pi personal sa hikai nga ba ka phone mo ban pa beatbox astronot pran pi pa ta beatbox ka ki ta kamet so bom long yang de bolong yang shan dai dos tenan to kindiat pad habai de bakani ka dalor chokne ka beatbox ka phile te kumba pi om phila snge ji puli mo te ki pa ta ki kam ki jam ki ba phi pitre man ka sngi ba phin kar shani ka yekasem Ikam mga treman kasngi te por bang la poi telang ni ngala re bahiang hai te la poi lior to lek met beri la lait por ka topat la lek kam misteri mo ban su lek ngadang dei tang kuli buat to ki men to men kami ti piari jing di ro hi yeri u tang snyang tau snyang mo hatu haba pi don yang kan ka sab mo ban beatbox satu pisngo kemen pisngo hun nem ba pi bo bleu la ai pi kan ka sab ka kerpang Parngai iro ba pi padon kam hok sai kata kasap to so komen so hon yang berta nga so komen bah bang dan ya kan kasap mo so ba belayo la ai kerpang yang kan kasap te ngarung pendet kam bah ya kan kasap ko bo ai tenan padon kam hok kata kasap mo te nang ta pade haba mene pi ong ba philap sange ya ka chupuli mo tipi dang kwan ban pidang trang ne ba pinyo puli biang sa Shisien ba pin pendapat sekiwi ki puli ter kata te lada don kalat dajon kalat tamba semjing em astui i scam hi ba ki kam ki jam ki jong phi kin biang te pin la ban dap pen bit biang hi ka sam mo te ta kata hi na kalia ka jongi rungi ai ka chicken pocket biang nak benta ka jopi ba pin lang la ban yai betang ya kan ka sap ka ba pidon pin long bor khna ba tips ngi
bad ba pin tamo pinum penduk jikshanya ya ime pa bad ba pin trish tombo mo kuble shibon ba ngit scam ru ngit scam ba lingba kan ka sap ka pidon la ki ba ka lai iya kan ka jika kan ka jongi ba kan ka sap ka pidon ki pisayo shibon ki followers mo get jangan pisayo shibon ma ki followers po Instagram but ki sabun ru ki ba khot ipi ba pin wan pedi ka ka sap la ka lo hasilok na no ka leng ka jela me kali ai bro ko mo te wala ka jika kan ka jongi ka long ka balingkot ende ka lo ka paskotanan berkaba ai men si mo iki beru ki parak samla ki jongi ki badan ka sap ka pang te ka pada kata ka khubor ka ba ma phi ko ban ai se ki wei pat ki khna ki badan ka sap ka pang ko ma phi la ka long ka no ka benta ya khubor ka bang akwa ban ai kiwi pat ki badan sap la ka don la kano ka sap ka ba ki don ru ka sap ruai ka sap tem ka sap syat kentu ya ki ba kin yai persyang mo bakin nang Bankyntiew Shisien mo badan kam hok ya ta ban sap pendan kam hok ta ka sam bau bleu lai katahi ti ko ble shibun sa Shisien mo ya ka jik plai por ka jopi pargi get scam hi ba pin sakio ka jik im ka jopi mo la ka long ka sap ka pon ne ka kam ka jam ko pa pitre man ka ske mo ko ble shibun ti perlok ka tu ngila poi sha ka bakut ka bangi ya kren bad uneu samla ban wala kalong ka jingkran ka balingkot inai kalong ka jingkran ka baskotran bar ka ba ai men sim hadu kata yangi kum ki rio dan sap ti pajba ngasko ba ngin perkut no kane ka jingkran ka jongi bat ngi sko ba ban karpa di pi sai sin na kaliang ka jonga ban kaliang jong nong san himangi kitbok kitwang yeu nu samla ba undang kieu kane ka sap ka phong ka baudan bat ya ka kam ka jam ka bautrei hayeng bautrei man ka ski ban pendap penbiang hayeng hasem bat gi karpa ro yepi ba fin follow ya ka Instagram page ke jong ke baul ai kerteng ban Beatbox 007 but isa syambiang pat bat pia kawe ke por hakani ke juk ke program jong nong san Hima kublish pun Yo